Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Head coach jong kenhu yele kai cricket ke India u Gautam Gambhir ula syak Byrngem Pynïap hak ISIS kini jing syak Byrngem jong u gadiling ba ke email u Gautam Gambhir ula pentip syak pula ke Delhi bikin register case ya ke FIR jong u lakin turu ki board jong ka an bikin chim kia ban ajing daya u bad ke jing kesem jong u Gambhir u yo ke email syak Byrngem arsin hakar pu atre u yayong kuwe ke performance ngi bat kuwe pat ke por janmir bat haka ta jing tho la shu tho bet ngan Pynïap yame kene kam de ke sin bening kong bo Gambhir un syak Byrngem Pynïap re house nam arajar phoweru haka por budang long UMP jong ke BJP ula syak Byrngem Pynïap Gambhir de we ne pedeng kire pakman u pendram ki le no ki behir thma ki nong jong kai ha pahalgam jong Jammu and Kashmir